Hakaban ikong do nga sumuday ban mi siya kamat ban pensyai ya kikat tu kat ni kibami kajing kento halor jong aku memeli bar kamtam kumuway na prengki ameli jong ka party VPP. Halo penika jengkali. Kamdai sitio ni por. Kani kala dai nadu mensyam senam. Hapo mi keren ya kanika subject MDC. Markim ju keren ya ka Jaya Moprem Mokhar Panthor. Kim ju keren. Kablong very suspicious. Lengang lo. Yaki da basai but when it comes to an issue of MDC ticket apo Jaya Moprem Mokhar Panthor ngan tuklar bet. Ngan tuklar bet nam ta kajing ba namar kajing angur ke joma kolong ba ni dei ban petikana ban yo kajing jo kamile one day Mr. A Mr. B lalu tau Mr. A Mr. B udah menyalek persya engah dia buju job ru compare tambah kadai ke kabu jopra jongi kumu aku memang keren with confident na tadau kani kamdei ke barang syuk mi mata kani ngadap keren naruki senam balik bar kebaar ngadap keren ru ka pratrik Oktober arjar pulai manadap keren ru ka santrik November arjar pulai habli kini keju dia kadai ka failure kadai nak ka party bukan sting ka poi par hadu mentakin then when it comes to a politics hi ka it matter it relate with the timing kalau benda stiu kalau benda simana kalau benda sinam kalau benda urusan menit shopan stop ka campaign election dan isti menit shopan tap ka vote ru that it matter a lot with timing. Pi ban ong bat penpat penpra yala ka jong ka party ka ba ngada ban penpau ha kipor ki ba shwa ban ru ngana ong ba ngala rai ha ka ban jet ini ka party na martang ka kerteng ka jong karu kan no ka jing so thiang ka ba pen si shai ka man siam bar ngala ong hiru ba ngakwa ban lek sya ka party ngakwa ban jet ya ka party ka ba nganom kwa ban mishu tinrei klep hayeng asem la ka songkha shauman la ka de ka banta san perthei sanima wala dang ong banga kwa ban rung sik party ka banong kwa ban mi shu kamut banom don shu ki karam karam ki dom don shu kita ki jingis tu bakla kana ni ki je pher jemut ki de bandon kini ki part and parcel jong ka jingim bantei ban phrang ya ka jingim bantei ban phrang haga perkhat perdan haga teri kakta ti ban ong bangan pet no nak party na ni ban penpat penpra kata kanom mi kata kumpata ke jingkeli namar ngiseng ya ka VVP hadin ba ka VVP kawan kadai ba hadin ba ki political parties kala fail habaro kilyang khamtam ya ka jala ka jingi kala hiar arsut ka blami kisngi ti delor ta kanong rim ka bagi nomla shu ban afford lane ban nang pdiang ye ki ban don kum kini ki kerum karam ha ka jai pande ku jingi namar kini kilayat nakapor syakapor tende ka kuat penkan mau lega su komen pat ba kipai ba nilahi kai yaki bakumlo bakin iet ya kaseng VPP kabadai upra habang i kejingi kejongki ngambis ni ngasotonat ngaso komen ngasoyo nong namar de mangi kibalahi kai ya kipai ba bakin iet ya ka VPP wala da ngai iba po comments section kidon sibun ba kijing kento kijing keno kijing kedokti persya nga legam suye namar hanga hingam nom sngo hiru bakita kidi ki bakrau kiban penrit man sim nga kiban penkutlat nga kiban penduk jengker man nga lekini kinang ai ka man sim ka bandang te bakunum nginang la banile ha ka ban penpoi syata ka thong ti banong ba ngatmu ban mi kata kanum don jengmut hendrai ka syong pada ka party hapdeng gidi kiki ka bangi keren kamut ba ngi isi ya party kamut bangi persya mut ba ngi don jeng temu snio ya ka party hendrai ngi persya na banta ka jingba ngi kwa ba ka iki ka balaja ko ba ka tien ka ong ba ka iki ka jingja ka ja na ka banta ban pen ba
halor kata kesithi ke ba ngilada pan ai si ba arden but bangim tere pat bani kendu ijal sekretari ngaku at persyai kalong kum ni kamdi bangim ko ai kendu ijal sekretari ti adi mulai persang ngisutu ba khamtam ka parti khamtam ijal sekretari budan borom MP jongi ibun kam hani election klempep tinrei hagajing phone markel yang ya light away teka poidu put ubangi ai par kani kesithi Syai ba Arden Presiden barang ba jong VP ngala paru da ikon jonga bala ay kti jong ba Arden kharway steng menmiet haga sautrik baila receive hiru dala dia kani siti te but adim ladap ay kani siti da kti jong khon te kalalong ba ay himanga te kalong ba Arden ba soba ban simkhia baranget scam da kalanti hi ka play ngin poi syakata ka jing su jumut te kala shuien ai ba Arden ni kata tin reg la ya sau san riu nyo pra ni kham yo ktien ai tin yo patang ka singi pratri ka bai phone biang ni Dr. Ricky yanga yong ba ngila shubu teng ti kumno ngi bu ka por banya kendo tong Dr. Ricky kamlong shu pi banya kendo na makasiti ngadap ai hai presiden kamut bagi kwa banya kendo ya ka parti bro ko po jalam jing presiden badum brom na manginya kendo bat pi padu kamdai ti ki issue tanga bat tang mangi bat pi ti halong ta kanong rim haka pratrik iyong baka siti yu kata ka ba PI nga kamdon jiktip iyay ti kani nga ong baka ni kat panpaw ba iba Arden lesi kala banlong ba ibat ni ta ka siti klam panpaw dai ta kanong rim ba klam yo jiktip ti nga sngo long donbok ba kasi khandai tarik pat kasi kut jong kani ka siti ka bang ibu ikapor sa ka party kidon kidaw balay ibu ikapor ti nagayo ya ka phone call nga iba Arden ngayo ba ni karen di Arden yong ba kapor kalong balingkot nang ta city ka jerong plat sipo pitch but new to the points nang ta ki allegation ban ngem don por ban kendo ngem don poru ban puli ya ka tengong ba Arden lada piong pat ba kadai ka allegation temur kelapan pau ba fila puli ten rei nga pensai bang ingong ba kam don allegation ngakwa ban pensai kam tam kerpang ini kentien nakaliang jong spokesperson beton burung ilapan pau ba mangi nrumut ngipa ya ka party ban map pai ba suba map ya kajing bakla jong spokesperson badan borong jong ka VP baila kumong ba mangi hanang ngipa pan map re gani ka subject ka phang kalong ba shai kadar ka phang kalong kumni ngan pulai kum bakalong ngikwa ba ka party kan slur ban pedang ya kajing bakla kabala pelong kat adu bahap ban poi uput ban mi ki kenram kamdon kanu kentin man pan ma pai ba biet kini gidong sipos la nyau tu lagi points ki bangi peni ya ta ki jing duna ya ta ki jing bakla cho party bala mi di kerum karam bat nadu pasrang adu bakut kamdon ka kentin ban pha pan ma kat ya ka party ngade wei ngan pha pan ma kadai papi kom ki pai ba ka jai pen riu pen dong pen bitar yang iken rumut henrei ngaskwa pan sai kanang bangin yo kanang ba mapi kum ki pai ba pen so tu ba pen shai ban ong badai na kadaw jong ka tiket bakidu yang ar la kan thup lang banga pan tiket ndengam ko pan kren diki ki gen sa pen shai hi yala ka jong ka banta kanang ban shai kadar pai ba trenga ko pan kren pan nakaliang jonga pai ba kamdon ke jing pan tiket nakaliang ke jonga Ndeka don pat kajing terwa nakaliang jonga ya ka party house nam arjar arpulai ha ka banginang penkre ya ka election MDC arjar pusau ngimtip bak election pat kan extend bakan penjelang pat adu menta arpusan kata kadai haki house nam jongki arsnam ke balik house nam arjar arpulai ka banga terwa ila dia balik ka poyu put mga terwa ngakeli hapo ka SEC State Election Committee ngong ba Arden Presiden Badon Burong kumno kain uta ukertong ubaya nang ni na po ka constituency 19 Jiao constituency house nam arja arpulai kata ngakaren ba ulet samalaki yang badu bad uong bangalayo kacipan scam nakaliang u presiden jong ka party nga sumsi bakalong atakador bangala question na po ka SEC badakalong kumta ba Arden subhas stop namar bakani nganong pedang namakadai po constituency ki jonga
bat kabaaru kalong ba hajo por nang priangi ka application hajo por pangin ong ba khia akar teng jonga kanikan pensosi kthang ba kan pensluringa bangan tuklar ya kanika constituency nama kadai ka constituency ka jonga bat kaniru ngadep kren nadu kipor joki snem gibralit no nadu arjar pulai balada kapoi kano ka je kren hapo ka constituency ka bangami khamat nak 17 no long constituency habai day lang bat ka 19 jaw constituency mokhar bat ka panthor ka jiao bat ka moprem makidi ki tengku pat lai tli ki amali ngan tuklar bet lada ka don ke jumpa kala nak parti tikata ngadep keren lupa bat day lor tak nong rim ngobadan da kalong ta tengah terwa ya kerteng lejong pibet na mokhar na pibet na jiao lega klampan ni tiket kata ka supan sengo nama kadi ke demokrasi ngidon ka lailu ngidon ka jing lailu pengin keren pengin perkhat pengin penpau ka freedom of expression te henry kalami ka jing kento nai doktor nai vice president jongka VBP Dr. Karachen yong ba ngikom ka party mi hap dual post henry kandang om ngong kumnu piong ba kami hap dual post lara ka de hanga piong dual post henry ka por jing ba arden mensua deban penduk no district council freedom of expression te henry kalami kajing kento nai doktor nai vice president jongka VBP Dr. Karachen yong ba ngikom ka party mi hap dual post henry kandang om ngong kumnu piong ba kami hap dual post lara ka de hanga piong dual post henry ka por jing ba arden mensua deban penduk no district council ka baar pat yele hi ya district council ka balai pat ka poyuput lembaga dual post i resign naka MDC tengah orang ba arden nak por jofi kalong por jong amlong kani ke jing shisha kambut bang kentho bang isi ya pi ba arden so thu pai ba ba ye ngaku ban keren betang jing shisha namar ngangai scam mala dia beri tak jing shisha ka ban pelai lut tiga ba ar pat kelawan pat sa jing keren ni spokesperson buran burom i Dr. Batscam yong ba em ngem ya ha kum ka party namar ka office of kadai ka professor profit ngong em kanum dei ka office of profit haki balai office profit kan dei ha kabam dei kenum dei tengok the moment kabama fee pira yang nak party banganya le nak way nak ini constituency lah mokhar ni jiao hadir berkelarai yang lesi ngaruan rai ngam nom tere bandro tulok tu bukan kelalong office profit show ti ini di banta ibang kuat penpau pai ba pai sakawi pan kuat pensyai kanang ban syai kedar ngam li ubru bakhwan mar kuat lu pada amali pada MDC pendup syai ketu bang patai fi matan gadi arja arpulai namar ngi benut plat ya kani kejing kersan jong pai ba ngem kwa panlat no nakti ngi kwa ba dada kalong kalenti le si shubu ngiyo ban sensara po ka district council hati por perkhat kawan tak je perkhat kaumut ba namar ngi mata ko hapo MLA gilong po opposition tin po ruling mati kalong bid ingin bat sa MDC tin re bangi syong opposition te kawan tak je terwa kanya nga ngong bangin peti kana namar hatai mdon anti defection lo ngila bani kenti ka bamon dia lor tak nong rim ko pensyai ban syai susu kani ka city ka bangal ai si president buron burom jong ka VPP ba arden mala pasamot halor ka recommendation jong kini ki kertong MDC na po 19 Jiao constituency kidon samut but way na po ka 18 Mokhar Penthor constituency but halor ni city kanong pulilog dengan squad penpau ngaken tu ya ka party bahkan soba bandale bria kanang menyo ban sei ya ta ki kertong ki bakensai bat ki bapiang tam namar ngam kwa bangin yo iki kertong ki ba job henry kim scam pa kanong rim ngam kwa bangin yo kertong ba scam kanong rim re job namar baroar kadi banong kum ka pisa ka baroar naka arliang pisa kadi banong baba tibang ada perken mau wi kentien baka jengit kram ka kam kalong bayap baka kam ru kram ka jengit kalong bayap ti ini kentien ngangit scam kan ai jing sai shapi ki pai pa to kublish bon ngaku an persyai kana mo pai ba ka constituency kham tam ki members ki bradu thia do dem ki nong karshan ki jonga ki bran po constituency bran sabar constituency bar ka jalaru pro koi mar ka de ka policy matter ka bala decide lemba ka party ti ha ka badi bakani nga so burong ya ka party ru haba kala ai da ka jingtho sangi ki amali bagi dia ban plat pai ba dia ban sampai ba ya ka scheme kublish bon kani ka de ka transparency ka ba people pau
bat kaniru ngakubur te henrei kuba syue kerno ngakuat percaya ro dita hak bai sim bakani karai ru ban le kani ka bantaru klamia rai lang hak bangaru kumbuai na prengki si SEC member ngam rejective ngasyu ta citi re ngapriang ngaburom bat ngakongu ya ka SEC ya jipriak chongka ndai tambah kuat bakinum atatin nganu penokam baklai ka skim nan penokam hok kumangar keluar pai ba nadu ka por ma job MDC adu ka por ma job MLA ti ban aku pan pau ban syai kedar kini ki skim bro arteli jong u arpulai arpsau kabari arkulur san pulak baru arpusau arpusan ru arkulur san pulak kini baro nganang dep ban pa syapo ka government house hau panai haga tarik ke bakharsan tarik November arja arpsau bat khatnyu tarik November arja arpsau baro arteli kidang let syapo government bat manta nganang up ya ka approval bat da kalawan ngan sale la ka jong kamram ka bande bande bania syai lang boro halor ke ege bo plakli kadai ga shisha hoy ngam sibla manjur balai kada ko jima manjur kalong ba kim simla sim ya ke ege jing ai jimut ko juma kadai nga ko apan pensno lang ha ka bedai ru bat ka bat ki kertong MDC bat kertong jong MP tengah ko apan pau hagini ki artli kertong kertong jong kini ki artli ko apan pau ban syai iko apan ka clear concept ka clear policy namar ingit baka party ka yang hata ka clean politics ka yang hata ka nong remplay ka yang hakan penduk no favoritism nepotism ka yang ru apan penduk no ya ta ka high level attitude ka jinglet don bor ka jing sensar don bor ngayeng halor ta ka nong rem biru but hagiti ki por ngarang ya keren po party namang ngara sui kersan sendet hapo ka video lembaga state election committee balarai ya Dr. Ricky AJ Singkon iblolong MP jong shalong parliamentary menta kani ngakwa kamtam ki family members jong Dr. Ricky jong Dr. Dr. Ricky AJ Singkon kinum sengomong hendai kani gijing sisa ka banga keren ngong hasyaban pelat ya kita ki kertong belum kuat application shwa ningkong umarwan de hispa di hajar hendai gen ka proper selection kabar pat abang ikot ya ki pat ngin khot langken khamu sutu Mr. E udon gijing thumu bale MP udon kai gijing thumu kai ka motive ka jumu kai ka objective bonlet bat ada job ru kai bon pendep kita gi gijing thumu ge ba kwa ban warai ka true transparency jong jong party te kaniru ngalapan pau persya pada kasingi ba declare ngakendit na po ka video ngai hang tu nga phone no ya i vice president badambro i badairu i chairman jong kasi election committee nga keren i Dr. Karachen nga keren i ngong sa kalong bamla banlong kumno ngaru way na preng jong ki member jong CEC ru jong SEC ru ngam objective tamang compare kamile pada banrai Dr. Ricky kumubrio long baba ilong bobiang deu brio play deu brio bela paktin jong play tangba ngati ka mansim ka muhun nganong pat mi lada ka mansim ka kantoy ngati ka nunu ko por bangan mi ngan sami bangan sakren ya kani ka banta ka banelap i Dr. Ricky ndai pa ba ka family members jong Dr. AJ Singkon kisaki ngana tresito berkat baka party baro kibnai babun jong tu snem ubang ilet na ka banta ka campaign MP ngatrai pimnong klet kipai ba kisaki ngamsim don gijing thut ndai dia mala pediang ka mansim ngalahon bangalalit sakmat ndai kalingo pa kami menta taba compare ngasutrat ba kami bangayo pat pensai so pai ba kana man yo kajing sai kana man dup sai su pai ba kajing thut ke jong habre ke MDC rukawan keju ngadep pan keren ngadep pan ai jimut SEC ngadep ai jimut nambaki messages ngadep ngong kam tame ba party kam khot application ngenum la ban bu ya kalas dit tina mar ka daw ki brio kita ki brio ki badon kata kajing long interest ban apply ya ki tiket balengim sei ya ki kertong na baro ko way kare kasi jantia kram ba ki pai ba ala ki jong constituency kini opan si benta hayo hat haji khawai ha kajing soba ha kajing ya ha kayap ka im halanti singking ha surok
lah po kali bakisong ngiyok banyak keren ngiyok banyak kali pertho oi bakhambiang Mr. A no Mr. B kani pa kanyarap state election committee namar ba ki babun ki de ki professor baron brom ki baron po state election committee ngam ngai pa ki professor ki let ban sahab ki let ban samit ban longkum ki observer siapo Giant Hills siapo West Kasil siapo Riboy district ngam ngai hasyo ban le selection jong candidate bakin let ban longkum ki observer kini samit timar tradau kinwara apo kami nginya keren kumno kanya ba ngaru uwe na pedeng ki member jong CEC gamyo ban simata banya selok banya keren banya peliu jumut jadi ho ta kanong rim beling ai kini jumut kalong ban ai ta kijing sulong try ya ki pai ba na marga de ka party kasur jong upai ba long try ai kijing long try ya ki bar kham tam bakin don ka kijing sulong kit clear kindon ka kijing i ya party kham tam ngilai i na ke MLA bar ke MP ngilai i ba 80% ki brio ki pai ba jong kari kasi jantiak la ai ki shania hau pra kamu bregin atatin shu iki hoi ban ong pai ba sei candidate ka bang la pan long le pai ba par ken ya keren ken ngini osngogin ka sur ju pai ba bu khambiang uta ti kan ni ka simple la thought ke jonga te de lo tanong ri ma ai ni jemut de ka party kam priang namar ngalong marui ha ka majority ngasha sokombe te compare upai ba angin un su thu bakani ka jingya pher jemut kam dei pen pai pen pra rei ka dei ban tei pat baban pen bahapat dah bagi priang ya kijing duna bar kijing pakla klami kita kijing keno bang ayai lai kade kijing sha ngamdon ani ban prem kiwe kadon kadau habang ayai lai namar ka state expert committee kelapan kapur bakalakut kalajan kut stang arsingi ngalingo unum ta ka party ka klam khot meeting nam ta banyak keren banyak discuss halor ka state reception policy ke ka baka party ka perkhat panai jemut syaka state expert committee tengah kali ni Dr. LP ngong bakalong kumno pia perkhat kumno ki ong ba Dr. LP si ong ba kalarung ha ko bede bar ka academic reservation tengah kali pat i Dr. Ricky kum general secretary yong ba kani ka rumla panrung tengong kani ka dong kam man khot kerki no meeting namar ngasanut ngahapar sanut namar adu ka por jong khanam adu ka por molong marwei po ka state government ngara ini ki issue kam daya pen barka jingdon rekat barka ruling ka ruling kami osuki nang kami pen pat watam madon barka ruling ru ban kren wana di marwei yani ka issue jong ka state reservation policy habang lai karen la khot ka meeting barapo ka meeting la permit badai tang ka job reservation on demographic population tengok kalau mulak belum si ikadon ke academic siapain barka jingdon rekat barka ruling ka ruling kami osuki nang kami apain pat watam madon barka ruling ru ban kren wana di marwei yani ka issue jong ka state reservation policy habang lai karen la khot ka meeting barapo ka meeting la permit badai tang ka job reservation on demographic population tengok kalau mulak belum si ikadon ke academic si ikadon ka roster kiong ay ngin say kren ngong lanu ngin kren nang lawan ka bor lanu ngin wan ka bor dengan ong hiru ko ikantian nayo day bang nahapan room no ispo garawils na katari ko ikantian ka mga kren haba shit apa say nga kren biang mata mga kren po ka CC hapo ka SEC tede lor ta nong rim ka banga ngang kren iki ngo nakalong ni kadur ngan hap ya nakajong mga numla ban bitri lani ban set kala yo pai ba tele ka pala par kalong ayo ka jingkren kecing penpai ni kecing penpai kita nak kalian juga Dr. Barskem dah burung bari Dr. Karachen dah burung miki berongut ki ong babarit ni kami osngo bapen keren ni ke karmik apa pirung sipok ka VPP pai ba sabishar mapi ngam kwa ban kentho ngam don hi ban kentho ni kwa teman pensai jadi lor tanong rim ayat nakajong barka jing ilaj ai ka views ka jonga ka jing ai jembut ka jonga sipok state expert committee kide lor ki issue ki bangla yang burus kata kadai ka job reservation kumba ka party kala ai ka bar pat kumno ban weng no ban pen bandon no na ka separate policy jongka academic namar kumba kalong menta kalong ka jingdu nong ka bakrau khamtam ki khon samla jungi ka bakla nang kiyo man kasi ada kadang ne kani ka 40 kandor ke jingma ka bakrau namar ki khasi ki boyo ki percentage kanai pho kanai pusan ki yo bani puli ha academic mereka baki wei pat ki parlok ni ki wei jat bendeu sau pusan klayo bani ban puli ban bon sien ru na ka sau nyimla ban pandap lut kimla ban pandap lut ban kitu blan let ru ban puli sistem nanti kon paino ti kalong ka jingdu nong omtang ka jat bendeu ande kalong ka jingdu nong ya ka jelahi brokoi bar koi ka subject
kabangalit ban tersat lang hari jeng ai jemut kani ka krimi ban non krimi lalong no kumasyu ai jemut ki khun ki babet babiang bat ki khun ki baduna ti kaniru atrai ka parti kanum sengo mong bangalit ban ai jemut nakajong namar kaniru badi malara apo ka assembly bara juga por ngangit ban penken mau baka parti VP nadu baka mi nadu ka MLA nadu ka MP ka job ru naki non creamy layers kamut naki brio ki ba kamduna hakayo kot bane compare bat ki wei pat ti ini ibang kwat pansai nga trai pisotu balai nga hapan ya nakajong jingsha kuboy mali ngamla banyak lai nga banyak lengba kani ka rules of procedure and conduct of business in the Meghalaya Legislative Assembly. Nakaliang assembly kalapan yaki item balabu kapor bangiban ai sa po assembly kanam kini on pengkre banyo bersemata assembly but dakini ki juru ki mga son pa po assembly ngala paru sa party ka party rum la banong klamtip kumansu ay nuksa kaway ka question ka bangla ban bu Henry ngelayo ningkong du jeng siapa assembly man keren Henry ka party par ka ong wanung keren ha ka bade ki issue ka ba I honorable member na po mulai halo ka jeng sia kenyat halo ka jeng sia tan ha ki police ha ki por ba ki ya ka lokay yukta Henry ka party ka ong wanung keren tinga kong ka party nga khap keren tukum nokin ong baki bangaya lat ani banga baki khamtip lada ka dei baki khamtip nga try kinum yo jeng tip kinum khangru inga man keren ya kan po assembly tika bar hagabide but ki private members bill habade ki private resolution hoy ngalapa sa party hindi ngakrampat ay pat kimat ki bangnya keren kumno namang rado na pregi pen kre ngahapan research bar kumba pitip bah malaki session ngiju penpau ya tagi bamhun namar artli ki session ngiyo aksisnem but kajing yo jeng session kolong paling kot pa tinggal apa ni le homo kala kijong gibenta mar khamtam ngaru ngambi na constituency kumbameli hoi ngadi ubrio jongka party nga kwa basibun ki ka mga kwa ro ban kren ngadi subject jongka constituency di subject jongka state hoi don ka por ka maha ban ya la naga party nomor kede kijing lingkot jongka por ka pen longingi bang yapan mare ban be timing nomor rangin yo pat ngidu no pat nalor batang artli haga sisnem artli session sisnem ngiyo ban kren kalau kejing tu nong ko bakarau henry nangis ke baka party kamdei bakan bu kano do kejing konyo lani kata kejing sanut namar ngawanra ki issue kiban pen kiu ya chapan riu kiban pen kiu ru ya ka party henry ha kejing pamisi mata kejing tip ko jongpi nganum la ban ong nganum pedang nama nakalian ka assembly ya ka private members bill ya ka private resolution lada ban palut chabaro ki MLA jong ka assembly pat kumju ki MLA jong upra jongka VPP komod ba CTO lani sausngi shawmini keren tidak adaptif tidak ada kinor kiki kene pan keli na lani ki kwa pan sibentar ki pan kre lagi jong ki benta tin ya ji bamla ban sibentar ka jong ki tinga mong ye tin le kwa om ban pan kesan le ban pan pau ye ini kana mo pi kong pai ba pen shai hoi ha go bidei ban ka benta ban penya serim ya kejeng le kejong ha kapor ka bangadon bar ka khanam ban mantah VP kadi kania politics na ba kitip baro ki brio kitip khamba ki brio bre constituency bar bri ke jala bro koi bar ki por ke ai jingmut bo na ki social social media po ki comment section klai jingmut bo barit mino no khanam mar ngi I ba ka thong ka jong ki ke taman panthut ipi hande ka sulong phala ban yo biang yani ke jingkeli hande ka por tiar regam super ngaskwa penpau tang ni koi bakadon ka daw baka nongre ma bangami na ka khnam hagi ti por but ngarung lu sibi piru halor ka daw but halor ka nongre takata ko percaya lo ni ka benta masuk kuben sipun ru bangayo ban percaya so pai ba khamtam ki bi ki bathoin ki bangayo sngo kuleng barit phile percaya kumni ka party hatu lasai pendu no yak jolong emali re ko pen pau sisien bagani ke jingle persya kamdei ban pen troin ya ka party re ban tei pa ka party namar ada pen pau bagi don kijing bakla bami kijing kurum karam bagi ko ka party taman supriang
ban ngir ngi kloy ban ma ban klep ban ya trebiang hande ka kuat pan kan mau hande ka por ba kijingong ba kajing long abali wanam don jingki khuslai eru yang nomor ka an kalong ko basai ka distang gitu ki ba defect ki ba mino na ka party ken sha mai kerteng hande ka basa manta ngai ya kajing start jo ka party la da piong banga long anti party pila ban suspend nga bat pila ru ban be no nakaseng tian rei kalong tang katahi pai ba kitu gi bakhi jemut kitu gi bakhi khuslai kinum dei ban sungu atatin halo ta ka banta tengah ko ban kan basai ba ngahi ko bangala penpau ba ko mga ko ban rung sa party ka bangang ko ban misu kanum don ke jingkeli ya ka bangan mi ani man pet no pat na ka party hadu bata ngas scam bangan nang ya scam hiru hakijing don jonga ka ba salong phalap ngasutunan ya ka ban yo ban kan mau hakijing don jonga ba ke MDA men suaru ko mga penpau ba dia lor kimat kejing dong kam jong ka jap riu umdei namta ka syuki ke jonga ti ba pentip saya kedar kam don ke ka bangan yo tam wat tang siting karu adi kejing don ba government dia lor ta norip ngasungu ublei la penong kami nga bangan no ban state claim habre ki issue jong state reservation policy nga penki kum tu ndai baro ki ong biet mata baro ikaren lut kabar para habre ki each relaxation ha bang boycott ya ka 50th anniversary kejing rakhi sampos nam katuru layo ai khun sama jong kejela mde ta konstituensi mde ta ni pateng mata ndai ki ban sawan bar ka balai ngawara da kapil wara prege ji persha bejubor jong seng balang bajong ki noilam jo ki nyam khasi jaintia church forum ka bang ani thu ipi ka sarkar ka kham sam ndai ka bill ka bawara ban penyap ika hamara ka bil hendai ka bang songu yu play bola pulonga bola penkalonga tangku busembai bad dak tu ka bil hendai ka bang awara ma dak tu ka bil kila kentai hendai hadin lai banai ki sim pada tu ka bil ki penyap pada ka te de mata dau ngapen pau ba ngamdon jio nong ye hendai ka yo pen yo nong pat ya ka japan di college bun